Sai sin pan ni ka por ngadap da ke jing kemen da ke jing sungu yu blei ya ka bang yo ban ya kren ming bat pi ya ke sngi ngadap da ke jing kemen ka ba kraw shi kan dei e namar bang ha ni ke sngi ka dan ni ke khubor ngai ke ni ke khubor kan long jing ker khu ya pi i wei baro ba ka tin ke jong blei ekonomi klem ka bor ka tin ke jong blei ekonomi klem ke jing ker khu ba ngai haba u blei ukren pini odiang bi ke jing ker khu kum shakri jong blei nga kren ke tin ke jong blei ya ka ba blei kwa ban pen snow happy hagani ke sngi ka ba mentah padai tanga ai khoblei ya fi baro ki ba don ying sem ke jong fi ki ba don ha kali ne fi don ha no ke jaka ai khoblei fi wei pui baro ha ke teng ke thiang tam ke don bor tam ke jong tra no pen em jing Jesus Christ dan na preng jong fi snow khu slide dan na preng jong fi pat man sem fi pat dot fi yam fi jaw man dan na preng jong fi dan na preng ka kutlat jong ke jing dan na preng jong fi phim dan jubab ya ke baja ke jim ke jong fi sa ka dum phim tip chu ban le kumno phi sngo ba lenti ka la kot lot ki lat baro ki la khang lot ba phim tip chu ban le kumno nganget ka ne ke sngi haba fi shashkor ne ke tin ke jong blei udan ya ka jubab na ka banta jong phi wan wat jubab na ka perthei wan wat jubab nang no ru namar ka jingerap kam wan nang no ka jubab kam wan nang no ka jubab ka dei tang na ka tin ka jong blei dan na preng jong fi ka ne ka sngi nga sngo ba phi kulmar ka ta ka jim ka jong fi don gi ba ong ya phi balai ba phim thiet na do peace ne believe him shim na do peace do drugs but of di shi sha fi snow shi sha kom ba yo peace Henry kan ka peace kan pensis ya baro ki jinker khu ha jem ga jong fi tadeng dang awan kwa ka peace jong ka perthai wan kwa ban di u peace namar new peace kama fi unsis ya baro ki jingkang un khang lat lut ya phi but un pen yap ya phi ka jing im jong fi kan sis ka jing im ga jong fi kan kot na kum to ba deng ta ni ka por kwa ba dang fi ka don ni ka khubor ka bang kwa pen snow ya phi namar mdan da gawai pat kalat mdan pat da gawai kalenti dei tang ha ka tin ga jong blei ba fi shem ga juba agwa an pule ni ka por na ga tin ga jong blei ka bang ila ban shem no isaya ila ju pule ba na ka por sha ka por isaya ka long ga ba khandai kine de khat ka ban rio ba ka tin ga jong blei ka ongum ni namar hangi la kha yo khon la a yo khon hangi te ke jing san shar kan long halor ka terpeng jong ubat an khat ya ka kerteng jong u ba phla u nongsla u blei ba crowbor ukpabam jukot usim ka jingsuk ngasutna aba ngi jupule bahaya kene naga por chaka por ngi ju snow ya kata ka jingpule ya kene ka benta padeng ta kwa ban ongi fi kene ka sngi kan ma ba kene ka ktien ka long ka badon kam do kata ngi ha banda snow tho shisha ya kene ka ktien ngi ha ban champang ngi ka ktien balai bala tho ngi ka ktien but hato ka long ne em shisha kumba ka ne ka ktien ka tho ka babal ka ong hang ne ka ong namar hangi la kha yo khon ba la a yo khon hangi te ki jing san shar kan long halor ka terpeng jong u ka babal ka ong hang ne ba la kha yo khon ba la a yo khon hangi wai no khon de Jesus Christ ba dei na kwa ban panchai fi ka ne ka ski ken mau ba u blei u i ka ta ka prothei u it no elo jong khon but la khai u ne khon but la ai u ne khon no mshim la ai hano no ru la ai u ne khon hangi kan mau la da phi pdiang yu jisu phi yo yu ha ga jing im ge jong phi pdiang yu ne khon but la phi pdiang yu ne khon ka babal ka ong ne ka jing san shar kan long halor ka terpeng ge jong u ka mut haba phi yo ine khon un san shar ya ga jing im ge jong phi une khon u de basan shar ru ya ka perthai bro gawai udai ru ai usim ke sim bar utrai ki trai bala da fi ailat yaune khon ba unsan sharem de heng ta ba ga jim ge jong fi ka kala maka babal ka ong hang ne ru ngasutna ban perkhat ka ong hang ne ba an khat ka kerteng ge jong uru u ba phla kan mau ba blei u bangi shakri ka kerteng ge jong u jisu ka kerteng ge jong u hi udai u ba phla wonderful Malangai habangi pediang ni no kon habangi pediang yu jisu malakha no kon la ai no kon hangi balada pi pediang yu tau papla pinyo diang ru ya kata ka papla ga jim ga jong fi la fi shakri yu trai la fi mani u fi ro yu fi pediang yu jisu kumba ka kerteng ga jong ka long papla u blai am un pen pau ya kata ka papla ga jim ga jong fi kin ja ki papla ki ba ba ki ba kodor ha ga jim ga jong fi la fi
pediang yo ne ko no bala kha bar bala ai hangi tadeng ta pun sien ku jisu pat yo ban rong hangi jim ge jong fi urang dan shabar ge jim ge jong fi pat yo rong ha po jong fi pat shong ge jim but perkat ge jong fi pat shong ga man sim ge jong fi pat shong ge jim ge jong fi tadeng ta fim yo mat ya ga ta ka ba phla ha ge jim ge jong fi tadeng ta utrai bangi shakri ude Blei Uba le hi kam ki ba phla ba ude hi ba phla ma ka jim ge jong fi em ka da long sha ka ba phla la fi em ge jim ka bla jat ke jim ka bla pat ka bla pra ge jim em ka ba teng teng fi la ijri bo ron pet ye la di bon khat ye la di ram la fi pediang yo jisu em ge jim ge jong fi un pen ka la o shi sha kan da long ka ba phla da ge jim ge jong fi na ga ne ge jing dum utan fi shi ge jing shai na ge jing ya utan fi shi ge jing em ba ne ge jing em ka bla jat ka bla pat ka bla pra ai fi da ge jing em ka ba thamai mar kwa bang e fi la da fi pediang shi sha yu ta ba phla ka jing em ge fi la tikna ba fin ma te ba phla pin mat ya ta ba phla shi sha fin da lengo il di ru ani kum nu nga long hadu kat ni bo blem da khu fi am hadu ka ta ba ga jing em ge jong fi fin da lengo ate na ga jing trai fi ga barit ka baria fi teng teng fi trai fi so tho han re ha bo fi pet ya ga jing don jing em jong fi ba fin da sngo lengo fin da sngo phla ba karoi kata ga jing trai ge jong fi trai ka ba fi trai klam utrai am pin chu shabam e ka to ka pisa ka jong fi ki breu kun chu bam e kum to ba pisa ka jong fi ku sab e kum to ba ka ta ka le no e ta ka jing 3 minute ka jong fi ka jing step ka jing pe minute ka jong fi ka jing le minute ka jong fi am ka kut no kum to ba ha ka jaka fi no jika khu fi nang dap ram dap sha hadu ba teng teng fi kwa ban penyap no wat ya la di ru namar balai ba film don ya uta wa phla tadeng ta ha ne ka si kwa ban kerpat ya fi lada fi don ke jing e ke jing le ke jing em ke jong fi lada fi don ka jing em ka ba khlam kris ai bo tra don no ka jing em ke jong fi pediang no menta kat ba ka por ka dang don em ba nga sngo ye la de ba nga mat ye la de ha ba nga shakri utrai nga sngo ye ne ko ha ba nga don yo ji su ka jing em junga ka shilong phla ba bagi beri pe yang ki phla pada shisha abang ngape je leti nga sngo phla tentang nga sngo ngo ngom kum no kat ni tade ta kwa banong e fi am la da fi don ni ba phla ka jing em ke chong fi kan long bet ka ba phla unda ka khu ki khon ki ti ki jing fi dal ngo ri kum no ni ki khon ki bit ki biang ni ki khon ki start ni ki khon ki ya da shisha shi phla bet ki nang ki don ki gift ki don ki talent but shisha fin i ba yam fin sngo ngo tentang de ba kai fi de ka ba fi le ma fi de fin i kan no ki biang ni ki khon kan no ki itnat ni ki khon ba fin pet ka yeng ka sang jo fi korem jo fi ki khon jo fi ka jing em ka jong fi na dong shi dong ki jing tre jing sta ki ba yeng ki ba samam shu long la ka long ki shu biang la ka biang ba shu itnat ki itnat ka mesim shu kman ani fin sngo phla shisha ba ding ta kwa nom la fi yo i ne bo phla ka jing em ka jong fi nga ngai ka jing em jo fi kan kala ka jing em ka jong fi shisha kan kala bo try em unda le ka ta ka bo phla shisha ka jing em ka jong fi unda pen kala unda pen em ye fi unda ai fi ka jing su ka jing man ka jing kar khu ka bo palat ye ka jing sham phang boro ka jing kar khu ba ka ta ka jing su ka jong blai fin da lingo atat ye ka e ka bon le ka jing em jong fi ta da ma kwa ba no fi la film pa don yu jisu fla miss something ka jing em jong fi la film dan utrai ka jing em jong fi em ka le nai kalian naik ke jing tres tam jong fi kalian naik kata ke jing ke jong fi ka Shillong waste tapi yang ni ba phla fin i kata ba phla ka ba arang ni ka ong bu de nong sla la ni nong pentengan ni nong ai buit la ni uta uba ya rap ya pi pada ta kwa ba dong fi kan ni sngi em la da fi don you nong sla ke jing em jong fi un sla ba fi un hikai fi ki buit ki bere un hikai fi ya kita ki idea sun ai fi ya kata ke jing la e ke jing pasle a fi em ya ke e ke bo fi trai em kan da long phla kan da long shisha da ka bor ke jong blai ba da pet em kan long shisha ani ke ba i phla namar ba fi don yauta unong sla em ka bon fi don ru ya kata ke jing tengan ya ke jing kemen ha ka man sim ji ma un kran ni fi ma un hikai fi un hikai gelenti wa rapeng ke jing le hafia ma kana rapeng kita ki them ke swi ke jing ya fe ram shat ting ma utrai udan rangkat ba fi upen tengan ya ka man sim ke jong fi wala rapeng kita ke jing le fi long ba thia bi jai ki plang ki bi jarngam wala rapeng kita ke jing le ki bo na ke jing tang fi snow kum ta kum fi odi ita ki am oh fi tengan ka man sim ji fi ka hun ka kemen namar balai ba fi don bat unong sla maro ba mat jinge borong i mat jinge ka bangi dang em ngani for ke don bagi jinge le tambah kaya perte hapdeng ubanget baru ubanget ta swan jinge dal akut ta re ubanget habu don yu chisu habu don yu nong sla
kat men sim kat ngen men sim kat kemen kam ki khuslai kam panik kam ki lamwer lene kam le lemer kani kat men sim ke Shillong mit jai na fi dan nong sla Where the picture fi ta ke fi je ne sta is mesti fi su slai ek slai su yam su jau mat jai vi kam bare pla su slai su panik teng iban ki bhorno ke jing em ke jong fi na mar ba fi la slai than Tadeng ta kwa ba fi pediang yo Jesus fi yo yêu neu nong sla ka ji em fi kan long tengen kan long kemen ka ji em ke jong fi em kan long ka ji em ka ba da hon si shai trot fin da hon si sha la fi yo nong sla ha ka ji em ke jong fi ni pe zuk tin ju blai ko ang da sum no la khai fi kon la ai da kon pediang la fi pediang fi yo da ska ka babel ko ang ne ulong ru blai ba kraw bor la fi dan yo ta ba kraw bor ka ji em ke jong fi Fi diang ru ka bor ba kraw ke jing ke jong fi. La fi dan ta ba kraw bor ba po jong fi ka babal ka kran shai ka ta ba uta ba po jong fi ulong ba kham kraw ba ni uta ka prathai. La fi dan ni ba kraw bor ke jing fi wat ki soi kin ting fi. Wat ki baman kin ting soi tan ting fi. Ki jing le kin ting fi. La fi dan ni ba kraw bor am fi diang lang ye ka bor. Tadeng tam hisin shar lam ru Chris. Dai filaban hukum ni negeri borjing dom ki attacks ki jong baman kita ki buan na kaman na kadiang kita ki jingele kita ki jingya khon na ka jim ke jong fi la fidan ni bokra bor tip tikinai ne ka wei ba ka jing job ka dai ke jong fi o tau bo job la da udan ha po jong fi u bokra bor udan deng jong fi shisha philong bai ki ba job tadai ta kwa ba no fi ne ka ski to ai ba findan ni to bokra bor u blei u bokra bor ha ka jing ke jong fi la ai fi te Spriang bet se la ai fi spriang bet tadi ta la fi dan yo ta blei ba kraw bor fi ni I ya ka bor ka ba kraw ka jong blei ha ka ji im ka jong fi u blei jong I u de ba kraw bor fi ni I ka jing kraw ka jong blei fi ni I ka jing le ka jong blei ki ba kraw sta ka ji im ka jong fi ba fi ru fi dan ni ka ta ka bor ban le I ta ki ba kraw tadi ta ba pol kren shai ka ta o ngala ban le ki dau ta ba pen shai bor nga anything. You can do anything through Christ who strengthens you. If dan ya kata ka bor. Pila kan ban long kum ta. Mal klem Christ pimla ban le. Ala ban le ki baro. Dau Jesus Christ dau ta bo pen chat bor. Sim jo blai. Bo pen chat bor kan ka chim ka jong fi tadeng ta Bible ka ong dem ni ulong ru pa bam jukut ka bamot la da fi diang yo Jesus Christ am pi don yo pa. Fidan yu kupa, la fi pediang yu kupa, fidan yu kupa. Tadeng ta la da image fi la yak pas fi dan show. Kila khlat la se nrek wa kan em ong fi bo trai am udan bat fi bo ulong kupa fi finom long konsuat la no ru. Fi su shingan me kanum dan kata ka jing thli kanum dan kata ka jing si ya kata ka jing snow blau ka jing im ka jong fi la da fi dan ya u Jesus Christ. Ude yu kupa bam jikot. Ude yu kupa bam jikot. Ta da finom snow ba kata ka men sim ke jong fi kan small thali finum small bla finum small marway ha budan ko pam ke im ju fi ka long hui ba ya budan ko pam small komen ha fidan ko pam fidan ne bu khraw bor fidan ne budan bor baro am ya ka even shit ya ka even kuslai bu khraw bor udai ruta u pa bam ju ko barus pa ta da finum kerdo ke jim ke jong fi Uni kupau fi shakri am ka beneng ka de khat ka jaka shong ka jo khndo de ka jaka yo ka jango ka ksiar rupa baro ka de ka jango kita ki masi ki blang everything ki bodan ka perthai ka bi ba ka mi baro la long trai da u tadeng ta la da phi dei ki khon ki jango phin yo e da ka benta ka jango baro phin yo ka khndo fi trai phin man bha phin yo kan ti ka ri bat phin yo kan ti ru ya ka beneng Now, film num long consuet no don't bring the fi snow more than gini sngi la yap pa jo fi oi la klat no fi snow blawa Yang jisu la dai klat ma dai pa film num snow ta ka jing thli ma fi don ku pa ba ban ga ji im jo fi ka long kum jo hi pen ban kham tengen shi shu pen ban na mar bo fi don yo ta ku pa bam jukut ga ji im jo fi ba hang ni ka ong de lei tang ku pa bam jukut bo khtien ju blai ka ong ru long ru im ga jing so Renta mau ko mo ngi fi do mene dan bo ngi fi dan peace di nu new peace ne thiet nu new peace shim do new peace Jisu ong ngi ko peace I leave to you peace I give to you
Not as the world that give it, but I'll give my peace to you. Kam dei drugs ban I peace ifi usim jing sok udei ujisu. Katelong katenrai baro udei ujisu. Oh, telong joge jing kemen udei ujisu. Telong joge jing sok udei ujisu. Bala da fio ujisu am ke jing em ke jong fi galong peace. Kamo ngai fi na do men ne. Ya kata ke jing tengen ne. Fi dan nong sala hi kai ifi. Ya te gelenti ke jong hi kai ifi. Bala fi dan usim ke jing sok ke jing em ke jong fi galong be ke basok. Tadei ta bala ifi. Yo lut yu jisu ke jing em ke jong fi. Tadei ta la ai ye fi ye u neu khon. Padiang yu. La kha da yu neu khon. Bala ifi fi ai bon don ha ke jing em ke jong fi. La kha yu. Ai bon neu khon un don ha ke jing em ke jong fi. La ai padiang yu. Patang ta hi la biang. Anam kan slam shu ane ke pon pa ban doi nam ta jong fi. Kam le shu hun man don ha ke tiam ngor kom rai fi ban don si sha yu trai. Ini dua ini kapor dan ada perang jang fi se fi pang fi tam fi dan yu Jesus Christ fi bor ngai ude blei ba kra bor bala ban pen khia fi ba kra bor ubala ban ai fi ke jing job fin job na ke jing pang fin job na ke jing ke jing le ke jing job fi fin job na ram ke sha kan ma bona perang fi dan karam ke sha ni film smo don la cho film smo don lenti show an re blei un play la hat bai Blei ude ujuba be ke jing em fi udan me kalat udan ke lenti tenteng mi issue an rem ongan ne ke lenti wong along manga ke lenti indo ai ne ke pon dan penang fi pang bukti ha ke jeka fi stam utran ben khia fi ne ke por ngai ke banung ngong e ke de kata shwa bangan duai nam tagi bapang bukti ek shalem ge jo fi priang jisu ke jing jo fi fla ban bod na dien jonga ke ne ke jing duai ong ne ong jisu na priang e me ha ke ne ke sngi kumutrai ba kumnong pen em ka jing em ke chunga na so thu ene ka wai klem me ngam long e nga pla ba ngalong unong pop ngadan kam ye me unong pen em yang hatrai pen kalai ke jing em ke chunga ba do man ta ka sngi ki barok ki chalong thamai hakte ku jisu amen la kren ni jing twai la kala long jing thang ki batmai kasnam trai kala sat fi la khoi la pen thamai fi mga duai ni ka por am tagi ba pang buk ti da chaka fi pang duai hakte ku jisu hukum ni jing pang jing stom bor jing dum jing le baro kin ria ni ki khnyang ki ba mi angam mat de jong fi kin ja kin dam dan ki khnyang ki ba mi ekserkat ki jong fi kita kin khiana jing pang piles kin khia angani ka por ki jing pang ka ba kumno kidney cancer ki jing pang ki ba dan ho liver ki jing pang ki ba dan ho pancreas ki ba ki lungs ki jong fi hallelujah hagar teng u jisu pin khia fin klan hallelujah fi dan ki jing pang gastric kala pen dik plat fi kala pen thut ya fi pim nang ban ba man di dan ka ulcer kan ki jing pang hallelujah ka ba so shi sha ni cha mat cha terpeng cha rendang teng teng pim nang thia nang da man ki jing pang gastric kan da ja ka da dam na do mentah ka kerteng ke jong jisu ben nasrat kan no ka jing pang fi jing pang ki beniat ki jong fi utrai ben khia ki beniat ki jong fi kan ka jing pang ka dan ka jing tha ka dan ka jing oh shi sha fi ong ani ka wit plat fi nang thia nang da nganget aga ne ka por ki ki beniat jong fi ki do beniat kin khia ka dan ka jing pang hau thli jong fi kan jing pang ki shintor jong fi kan ka mouth ulcer utrai ben khia ya ka taro hallelujah hallelujah duai nga gerku ya fi ha ka teng ke jong jisu kan ka jing pang aga kli jong fi ki doktor ki ong ni migraine fin khia no na do mentah ngada ngai ta migraine kan pat kan ria ngada ngai ko trai ki tumor ga khli ni ki we kin ja kin dam na do mentah ga kertengu jisu ka skor jong fi kan khia na do khli ado kjat ngakran badana preng jong fi pang tersim ngakran hanga ni ka por ta ki jing pang yang tersim kin khia haga ni khli mat ka bam ta trai ben khia fi ki jing pang ki shieng ki jing pang ki mat ngai utrai pen khia aga ne ke por halu da kan ke uric acid kan ja no kan biang kata ke uric acid kan biang no haga ne khlit mat ta dan kata ke jingpang rheumatism utrai pen khia kata ke jingpang mat ke jong fi kan khia haga ne khlit mat haga teng ke jong ji fi pang sang kai fi pang ne ke skap ke jong fi utrai pen khia ka dan ke jing tha ka dan ke jing smo tersan ru ngasngo try pen khia kata ke jing smo tersan ngasngo dan pen jong fi haga left side ke jong fi ne haga ta pang ka diang ka dan ke jing tersan fi ke jach fi try pen khia ane khlet mat agar teng jisu hallelujah ngai kena jing pang ka terpeng fi film la ra terpeng fi den frozen shoulder try pen khia ya kata haga ne khlet mat ka bamenta compare fi den jing pang sengkai jing pang ba kumno fi pang yap shiliang ngai try pen khia gi thit ki jaw gi yap kin imbiang hagar teng ben bor Jesus Christ nom ben hallelujah amen amen try pen khia fi gilai dua ngai bet
trai le ki kang ba fila pediang yu jisu fila pediang yu nong ban khia fila pediang yu jisu fila pediang yu nong pediam fila yem fila khia na do menta blei ko khui fi ngai sai siang ba ka blei sibuan amen